kynmaw ba ka sur jong u paidbah ka dei ka sur jong ka jingud jingnang. Ka sur jong u paidbah dei ka sur jong ka jingud jingnang, ong i chairman ka KHADC. Kumba ngi shu pynkynmaw ba ha kane ka election MDC ba la dep, i Bah Strong Pillar Kharjana i dei i candidate na Mawkhar Pynthorumkhrah constituency, iba ïeng na ka party VPP. Mynta i la shah jied kum u chairman lane kum u shongknor ka KHADC ban pynïaid ïa ka dorbar. I la kyntu ruh ïa baroh ki MDC kiba dang shu shah jied ha kane ka election ba la dep ba kin long shisha kita kiba kit khlieh ban kyntiew lang ïa kata kaba u ñi u kong u la ai. I la ong shuh shuh ba ki kpa tymmen ki la ai ïa ka riti dustur, kumta ym donkam shuh ban thaw thymmai, hynrei ka donkam sa tang ban pynneh pynsah bad ban pynjanai shuh shuh ïa ka. Kane ka ïing ka dei shisha ka ïing kaba kyntang, ïa kaba kane ka ïing ka represent ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, ka ri kaba ïeit jong ngi, ka ri jong u ñi u kong. Ki kpa tymmen jong ngi ki la ai, ki la saiñdur ïa ki riti, ïa ki dustur kaba skhem haduh katta katta ban pynneh bad ban rah ïa kata ka riti ka dustur ka dei ha nga bad ha phi iwei pa iwei. Lyngba kane ka ïing kaba don burom kaba ka sorkar India ka la ithuh kyrpang lyngba ka constitution jong ka, ïa kaba ngin pynneh ban pynsah ïa kata ka riti ka dustur kaba u ñi u kong jong ngi u la ai ha ngi. Ka shong pat ha nga bad ha phi iwei pa iwei ïa kaba ngin nang pynjanai shuh shuh, pynbha shuh shuh ïa kaei kaba la dep saiñdur. Ka shong sa tang ba ngin pynjanai, kam donkam shuh ban da thaw thymmai, hynrei sa tang ban pynjanai ïa ka. Bad nga ngeit skhem kum kita ki dkhot kiba ngi la shah jied, ngi dei ban shim kata ka jingkitkhlieh iwei pa iwei ba ngin ïa kyntiew lang ïa kata ka pateng kaba u ñi u kong u la ai ha nga bad ha phi. Nga kwah ban pynkynmaw khyndiat ba ha ka jinglong briew ngi wan sha ka pyrthei lyngba ki kmie ki kpa jong ngi. Te nga kwah ban pynsngew, nga kwah ban ong ïa phi ba ka sur jong ki kmie ki kpa ka dei ka sur jong ka jingsneng. Bad haba ngi wan sha kane ka ïing dorbar lyngba ka jingjied jong u paidbah, ngi dei ban kynmaw ba ka sur jong u paidbah ka dei ka sur jong ka jingud jingnang. Ai ba kane ka sur jong ka jingud jingnang jong u paidbah yn pynsngew ha kane ka ïing dorbar kaba kyntang jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Ai ba kita ki jingeh ki jingud kiba ki pynsngew lyngba jong phi iwei pa iwei ki nongmihkhmat yn wanrah bad yn ïatai, yn ïathier hangne ha ka ïing kaba kyntang. Te nga ai khublei ïa phi baroh kum ki dkhot kiba la ïashim bynta ha ki jingkren bapher bapher. Bad to ngin ïatrei lang kum kita ki dkhot jong kane ka ïing. Bad nga sngew ban ong ïa phi, to ngin ïaklet ïa kata ka jingsngew shimet jong ngi. Klet noh ïa kata ka jingsngew malade jong ngi haba ngi don ha kane ka ïing kaba kyntang kumba phi la ïa ong. Hynrei to ngin buh shuwa ïa ka jingsngew jong u paidbah. Bad nga ngeit skhem u paidbah un ïohi ïa phi baroh haba phi don hangne. Kaei kaba phin perform hangne, kaei kaba ngi ngin perform hangne, u paidbah un bishar ïa phi. Kaei kaba ngi ngin ai ïa ka pateng kaban sawang. Ban ai ïa ka pateng kaban sawang ka shong ha kane ka dorbar kaba u paidbah u la jied ïa ngi hangne mynta. Te nga kwah ban buh ka jingkylli sha phi iwei iwei. Kaba kumno kata ka pateng kaba ngin ai sha ka lawei lyngba kane ka ïing dorbar kaba don burom jong ngi. Ai ba ngin long kata ka nuksa sha kiwei pat ki council jong kane ka ri India ba ïeit jong ngi. Ngi sngewsarong hangne ba ngi dang don ki senior members jong ka council mo, kum i Bah Titus, Kong Rona, Kong Grace, kiba la dei ki seniors member. Nga respect ïa ki bad nga ngeit skhem kum ki senior members ruh respect lang ïa ki dkhot kiba dang junior mo, nga lah ban ong kiba dang shu shah jied shen. Te da ka jingïalam lynti jong phi kum ki senior members ruh jong kane ka house, ngi ngeit skhem ngi lah ban ïatei lang ïa kaba bha. Te kum u shongknor nga kular ha phi ba ngan ai ka jingïatreilang khlem da ñiew shiliang shano shano, khlem da peit khmat ïano ïano. Hynrei ngan pyrshang ha i bor jong nga ba ngan leh ïa kaba bha tam kaba dei ban leh katkum ki aiñ ki kyndon jong kane ka ïing kaba la pynkhamti lyngba ki rules ki kyndon kiba pher bapher kiba don ha kane ka riti synshar kaba la ai ha ngi. Te nga ngeit skhem ba kane ka house lane kane ka ïing kaba mynta, lehse nga kyrmen na kane ka shuki ba ngan ïohi ïa kata ka jingpher kaban long ka nongmuna nangne shadien, nangne shakhmat. Te to U Blei un don ryngkat bad ngi kum ki dkhot jong kane ka ïing baroh ba ngin lah da shisha ban pyndep hok ïa kata ka kamram kaba dei hok ba ngin pyndep ïa kaba u paidbah u la ai ha ngi.